ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka India bat ka Pakistan, kadang don menta Hapdeng kasau ka Sian, namar ka Shah hirtma, kinong jungo kai Pahalgam jong ka Jammu and Kashmir, hanrei wat Hapdeng ka kasau ka Sian ru, usipai Border Security Force, lani BSF jong ka India, ulait penban sya uput usam jong ka Pakistan. Usyakem hakisipai yada put jong ka Pakistan, bat menta udang don hakakti jongki. Uni usipai udai Constable PK Singh, na ka 24 Battalion. Ki sipai Pakistan kila KMU bat kila kurup ya kasulai jongu bat kiwai pat kitiar ki baura la KMU ha guru daspur kabadan ha kithan punjan uni usipai ulai banpet ye kinongrap ki barep ha kacaka kabadan Hapdeng ki sainar Shah kabamdan nongkam trai lani kabagiong ka no man's land hanrai kat ba udang yan ula poi penban sya uput usam jong ka Pakistan bat ula syakem. Ka India kadang don Hapdeng ka jekaran bat ki sipai Pakistan ban yo pala chua yo ni sipai ubadang don hakakti ki sipai ka Pakistan.